as the government is in session, the people in the state, they had witnessed and had seen public figures. I will not, in fact, raise this issue had these people are private individual. But as public figure holding public office and position, and for the people to see them in Dubai in a cricket stadium raise a lot of questions, and the people needs to know. I am not saying that they are going with the government's money, but can we say that they are not using any government facility to travel abroad? So, while the government is in session, the two advisors to the government are enjoying watching cricket in Dubai. So, the people in this kind of a situation, they have the right to ask whether they are using with the public money, or even if they don't use public money, whether they use government facility or not. You may laugh since you don't experience the first-hand poverty that the people are facing in the state, sir. Ngi ba it cricket no, amdei tang ba ong ba nadu menchua nga ju budien ba ya kaji la kai cricket. Yala diru ngadi unong ila kai cricket hi. De nala ju represent haka college team kumju apor nginai long officer ngila ju le kai keleng-keleng. De kan ka ji la kai cricket kalong ke ka ba kalong kong ka passion ka ba ka don hadu no musim jonga. Te ngajulek ban pikai ki jile kai final IPL ki ba long hakal kata ki badan Bombay ha Delhi keleng sodong. Te menakan ni haba kadon kan ni ke semi final ka ban poi ke India bat ka Australia apo Dubai. Te kalau don ka jingkot sobha jong ki parlok kadon ni ngot ki ba ini lik pe no semi final. Te nia poi nia lang mga bai ba hamle doling bat kato ni ngot perlok ni le abang ipoi satai ni poi ni le da kapisala jong ni tip tiket da kapisala jong nadong nado ki hotel booking sumdon kanu no ka kapang dan ka benta ka ba ni shim ya kata ka opportunity lane kata ka kabu ban pendon kam ya kanono ka government machinery bangin poi sadu kata ka Dubai ring la poi sate ni le pe ni lawan pai ba solongo along ba hangne ba de ki don ki brio ki ba kuntho ki ong ba ni le le sadu sata le se o ka de da kap kiru kim tikna ki shu ong ki sumudur ba nilai tak pisah sorkar nya kumno tenre teng kum kibriyo ngi don kam ya ka privacy ngi don kam ka personal domain tenga ngaso ba ka to ke eke berkhoi kalong ka shulong tang ka jing tho ka bom don nongrim tenga la pensai kata ba ngajulet mendekai ngajulet ban pikai man akan niru hapoi seduk Dubai ban pik banga ya kan ni kaji kai cricket. Api ingat la UI kerjaan jong ba arden la poka house. Habai lah keren bat anto habade baka jingwan jonga ban pikriat hang tai bo Dubai. Kejing sha ana dakliang juga hi ngai squad ban perpau kum ni. Kat ban keren dia kam personal ke jonga banglik pikriat po Dubai. Ban keren apa house kelong ki ke bam 8 pediang. Telai ke wa ejing sha jisha ku murorong ba lari banit yak jisha hatu nga ngale dak pisah sorkar ning le pisah lajong nreke ka basu mundur ka basu antar ka basu thrai pengkeren hak yang do war tawan klong ki ka bam la banlong cha yang do war tawan de bangkeren bet yak ka badai ka batei dia ka yak jing shisha
kerang bagi paiba kenyo ya kajing mentoi bat ya kajing tip riban syukuran rumah rutik lem tip jadi sha ban ong ba ngilit sport Dubai da kata bisa sokar kelong ke bamla ban pediang tidak liang jumahi marba lakran kumtu lapan pau kumtu tik paiba ki don hi khok ban tip nemar ngilit sport Dubai sta ban cricket boro hi gilit narjong kamdan kadunu ka jing sio nang nuru ka tiket flight mi ti lakajong ka hotel ni book lakajong bar khoi ni gilit lakajong marba kade kapor ka ba ngi yo ya ka jing khot na parlok balayo lepa ya ka tiket nam tak semi final tigong belegin plan A namar ba kum really ngi bi ya sports bi ya football ka cricket ka badminton ka boxing bat ngilet ki lakajong tigas mo kalong ka jing kren kalong tang ban spin bo nam bansu pen tho baria ya ka karteng ka jongi da kini kiri romba tiga so ka diklong ka bamla ban priang bat ni skai ki pai ba hi ki su lo ki jingkra ki ba khoi namar ba hapo samit fi ra ki mat ki ba yede ba ka im ka yap jong jai man be ki ba dikra ya ka personal jongno mo di kata yang junga ka ba ngasko apa pa do por ba ki mla ban priang ni ki jingkren bat ki de hi jikar dilong tang ki jingkren ko la de ki jingkren bamdan chu ki ki isu bang ka house kara no yunu nuru tangkat basha khabar joki khlam dan ra ya ki do ki jing sha